Da kaba pynpaw ruh ka jingsngewtynnat ïa ka rukom pyrkhat u Bah Titus Tarwel Chyne, u MDC ba mynta ka Sohra constituency, ban buh ha ki nongkitkam bad nongkyrshan ka United Democratic Party ban rai ïano ban phah kum u kyrtong ka party sha ka election MDC sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, ka jingïalang ka UDP Sohra MDC constituency ha ka 6 tarik u Nohprah 2024 ka la shim ïa ka rai bad pynsngew ba ki paidbah kane ka MDC constituency kumjuh na ki jaka kiba hap ha ka Sohra MLA constituency bad Shella MLA constituency ba ki dang shaniah hi ïa une u rangbah, kata u Bah Titus Tarwel Chyne, ba un ïa ai reng ban jop biang ha kane ka kynti ban wan. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha ïing dorbar Marai Kaphon Sohra, ha kaba nalor u Bah Titus Tarwel Chyne la ïadon lang da u Bah Balajied Kupar Synrem, u MLA ka UDP na Shella, ki nongkitkam ka UDP Sohra MDC constituency, UDP Sohra MLA constituency bad UDP Shella MLA constituency nalor kiwei pat. Ki nongïalam bad ki nongkitkam ba kynthup ki longkmie longkpa, ki samla, ki la pynpaw ba ki dang sngewskhem ba u Bah Titus Tarwel Chyne un jop biang kum u MDC, namar u dei u briew uba la don jingtbit kum u nongmihkhmat ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ne ha Khasi Hills Autonomous District Council. Kum ban shu kdew ba u Bah Titus Tarwel Chyne u la jop nyngkong ïa ka election MDC na Sohra ha u snem 2009, hadien ba u khlem lah ban jop ïa ka election MLA 2008. U Bah Titus Tarwel Chyne u la wan ban jop ïa ka election MLA 2013 na Sohra constituency bad shah rem pat ha ka election MDC 2014. Ha ka election MLA 2018 u Bah Titus Tarwel Chyne la shah rem noh kum u MLA bad wan pat ban jop kum u MDC ha u 2019. Bad ha kane ka samoi u la bat ïa ka kam kum u Chief Executive Member. Ha ka election MLA 2023, u Bah Titus Tarwel Chyne u la ai reng biang, hynrei u la shah rem salit tang da 15 vote ha u Bah Gavin M Mylliem ka PDF, uba la phet seng sha ka NPP. Hadien ka jingïapyni jingmut bad ki jingïakren na ki nongkitkam bad ki nongïalam na ki shnong bapher bapher, ka sur ka la mih da ka jingïatylli ba kin phah biang da u Bah Titus Tarwel Chyne ban long u kyrtong ka party, ha kaba ki la pynpaw ba u dang bit palat ban long biang u nongïalam bad ki nongkyrshan ki la khlei ruh ba kin ai ka jingkyrshan kaba pura bad ba kin ïatrei shitom na ka bynta ban pynjop donburom ïa u Bah Titus Tarwel Chyne. Na ka liang jong nga ba dang jingsngewsarong ba ki bun ki nang kiba mih ha kine ki snem, ka dei hi ha ka por ba i Bah Ti i long kum u CEM jong ka District Council. Ka lang dei kaba ngi ju kynmaw ka por. Hynrei hadien 50 snem, 52 snem, hadien 52 snem i la ïoh ban wanrah ha ka por ba i long kum u CEM. Kane kam dei jingpynsuk ïa ngi, hynrei ka dei jingpynsuk ïa phi baroh ki nongshong shnong hangne ha ka ri Khasi jong ngi baroh kawei. Te na ka liang ka jong nga, nga shu buh kata ka jingkyrpad ïa phi ki nongkitkam ba don hangne ha Sohra constituency, ba kin don kata ka jingmut ba kin peit ïa u briew, kaei ki kam ba u la trei na ka bynta ka dong ka thaiñ bad kajuh ka por jong ka ri Khasi hi baroh kawei. Bah Titus, kim kwah ïa phi ba ngin duh kum MDC jong Sohra. Lei kam lei ba ngi kwah ban ïohi ïa phi ba sa shisien phin shong ha District Council. Kum ka kamram ka jong phi haba ka term ka la dei ban pynthymmai lane ban tyrwa na ka bynta ka tiket jong ka candidate. Hynrei na ka liang ka jong nga, nga sngew ba ka jingkhot ïa kane ka meeting hi ngim shym la khmih. Ba na phi ki paidbah ba wan hangne, nga ngeit skhem phi pdiang ngut ïa kata ka jingïaid kti ka jong phi ba mynne. Te ngim da ïa bun tieng than hi namar ki nongkren ki dang ïa bun. Te ngi la rem ha ka ri. Hynrei na ka liang jong i Bah Titus ngim shym la duh mynsiem, la ïai ïa ka ban ïakhun biang ïa ka election ka ban sa wan. Kaba ka thong jong ngi ka long ban ïai kine, ban ïai kine ïa ki ba sngewbha jong ngi na ka bynta ki paidbah jong ka dong ka thaiñ Sohra. Ka mut ka buh ka jingeh bad ka buh ka jingsngewdiaw na ka bynta jong ngi ki nongpyrshang. Te kata ka long kaba nga kwah ïa ka ban kyrpad ïa i Bah Ti lada i ban sngewlah ïa ka ban trei, te ngi ruh ki nongtrei ngin ïa trei. Ngi long ba long ha kine ki snem ka ban shah khyndiat ar tylli ki lama ha kajuh ka snem. Nga shu ong ïa phi kata ka long ka shu jong nga. Namar u mem riti ka ruh la sah khlieh, ka cement factory ruh la sah khlieh. Te ine i dei ba ha nga hi cement nga dap da ka jingsngewkhia kaba khraw. U Bah Titus haba kren ha kane ka jingïalang, kata hadien ba la bynshet ha ki tyrpeng jong u ban ïakhun ïa ka election MDC na kane ka constituency, u la pynpaw ka jingsngewkmen ha kaba baroh ki la mynjur ïa u ba un long u kyrtong. U la kyntu ïa baroh ki nongkyrshan ba kin long kiba stad bad ba kin ym kheiñ shngaiñ bad shah pynngop ha ki ktien pynthame kiwei ki party. U la ong ban poi sha ka jingjop donkam ka jingtrei shitom bad ka jingïatreilang ha baroh ki liang. Ngim dei ban tieng, ngim dei ban lehraiñ ban kren ïa ki jingshisha. Kata ka dei kawei ka nongrim kaba ngi dei ban tang. Ngim dei ban buhrieh ïa ka jingshisha. Ngi dei ban kren halor ka nongrim jong ka jingshisha. Haba phi leit sha shnong sha thaw, haba phi ïaid phi ïaid, kren ïa ki briew da ka jingïeit. Kren ïa ka jingshisha. Nai ko, nai sarong ban ong ba ngi la jop ba. Nga ïohi ba mynta ba bun ki paralok ki jong ngi bad ki bym shym kyrshan ïa ngi khamtam. Ki ong beit ïa kata ka ktien lada ki ïaid sha lum sha nim. Ki ong ka jingjop ka dang dei jong party. Ngim dei ban shu sarong ïa kata ka jingpynsarong jong ki briew. Namar kaba nga tieng ka long ba ïoh kita kiba ong kumta ki dei pynban ma ki kiban pyrshah. Ki dei ma ki pat kiban sa trei pyrshah ïa ki. Na ka daw hooid ngin shim da kumwei pat ïa ka jingkren ka jong ki. Namar ki dei ki briew ba pyrshah. Haba ki la ong ma ki kumta te UDP kaba ïalam ïa ka Executive Committee ïa ka District Council ngi la leh shibun. Ha ka 13 tarik ngin sa pyllait paidbah ïa kane ka mat treikam ka jong ngi. Ngin sa pynpaw paidbah kiei ki kam kiba ngi la leh ha kine ki 5 snem, ha kine ki 4 snem duna ba ngi bat ïa ka Executive Committee. Bad kane kan sa pynshai ïa ki paidbah kaei kaba ka UDP ka leh. Bad ngi don ruh ïa ki candidate mynta kiba khlaiñ bha. Ki don saw ngut ki MLA kiban sa leh ïa ka election MDC. Bad kumjuh kiwei ki sitting MDC bad kiwei ki kyrtong kiba thymmai. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa phi. Phi shu kynmaw mynshuwa ba ki MDC kiba jop na ka party ki shait phet shiteng por. Wat ki MLA mynta ki phet, no, ki jop nawei ki phet shawei. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ha kane ka 5 snem ka term kaba mynta ki MDC kiba jop na ka tiket UDP kim shym phet seh. Ki leh beit ha ka nongrim. Kane kaba pynlong ïa ki paidbah ban ïoh ïa ka jingshaniah. Na kata ka daw na ka liang ka jong nga nga la ong ba shisien ba nga la don ha kane ka party, ka kamram ka jong nga ka long ban pynkhlaiñ ïa ki paidbah. Ba ngan ïeng beit ha ka nongrim. Ngan ym kylla rong, ngan ym kylla party, hynrei ngan ïeng beit ha kane ka nongrim. Dei na kata ka daw ba kiba bun ki paidbah ki ong ba dei tang uta ba ïeng ha kane ka nongrim ba lah ban ïaineh haduh kaba kut. Kata ka daw ha ka kam saiñ hima sima ruh ngi donkam ka jingïaineh. Ngi donkam briew ba don ïa ka principle, ba don ïa ka nongrim. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.